Kani gede ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Palat khatwai lak ngot ki briu kila yo kam yo jam lingba ka rozgar mela hakini khatn riu banai bela dem la ong menteri ka tanat labor jong ka sarkar India Dr. Mansukh Mandaviya. President jangka Philippines Ferdinand R. Marcos Jr. ong bak India ka dika parlok ka bakodor banya samlang yi thmei trekam haki benta haki ba pher. Penjelan por ke sarkar pedeng tat hadu ka khatsan trek unailar ban ailat ya ka jing penung kerteng jengki kinthei ki brei hok banyo jing toy na ka Pradhan Mantri Matru Yojana Scheme PMMVY. Ki khobor ki bapnya Menteri Ketenat Labor jangka sarkar India Dr. Mansukh Mandaviya ula pentip ha ka yeng rabar thawan Lok Sabha ba kiladan hadu palat khatwai lak ngot ki brio ki bela yo kam yo jam hai ki ni ki khatn ru banai bela la lingba ka rozgar mela daga ba pensngau ka data RBI menteri sarkar ula ong ba ha ki ni ki spos nem bela dem khat nyau klur ngot ki khon samla ka ri ki la yo kam habai ni jor bat lai klur ka jingthung kam ha ka por sinshar ka UPE shipos nem ula bandap shushu daga ba ong ba la yo ban pendung keteng ba ar lak klur ngot hapo jang ka Pradhan Mantri Viksit Bharat Rozgar Yojana panyo panmi sau klur tuli ki kam ha ka sansnem. President jangka Philippines Ferdinand R. Marcos Jr. ula ong baka India kadi ka parlok ka bakodor ula krenya kini tang Maria stang ka jingwan ka basan singi jung usha India daga jing thmu ban penklan shushu ya ka jinge dei kam hapreng ka Philippines bat ka India. Marcos ula ong ru ba ka jinge samlang ki thmei trekam jangka sinchar pat ba ka khai pateng ling ba kilinti du riau bar ka shong suk shong san ha ka than kidi ginong rim baklan bor jong ka jinge dei hapreng kini ki artli ki ri ula pen pau ba ka jinge dei ba ka jinge jan hapreng ka India ba ka Philippines kalalong ka bamento shibun na markia tres ngotho jingmut lang habun ki liang ki ba penyo jingmentoy mark liang ula ruat dak ba ki benta trekam ki ba kham kong san ban la ban pen khlan ya ka jing dei ki kinthop ya ka tran ya dari ka khai peteng ka koi ka khia ki karkhana shna dawai ka rep ka riang bat ka karkhana jungo kai perthai ka jing ai jing kai ka bakar pang ka balane shite ulenter na ka benta ka thup ka banikong jong ka Yuva Apra Mitra YAM volunteers hapo jongka National Service Scheme NSS kala poisha ka benta ka bakut Hari Boy College nongpo lapenlong ketika program daga jing trelang hapreng ka state bat ka District Disaster Management Authority SDMA bat DDMA la jing kai ki volunteer NSS shaphangi buitrekam hakapor jingdan kam bakarki hakapor lanat kum ko first aid bat ka jinglong bala khre lepa na ka benta kan kunu ka jingdan shop mariang Deputy Commissioner Karibhoy District Abhilash Baranwal uladan lang ha ketika program panha perda ula ai ke jingro ya ka mensim IT lot jongki volunteer bat ula kentu ki banang penklan shu eladi da ka basam lang ki jingi kai ki pikila yo khnang bak im lang sa lang kan sngosingan ka jing thu ka bakong san ha ka penong ya ketika program ai jing hikai ka lang mon tumbiang lapai ki samla ki batibet ki bala ban ai jing kersan lang ya ki bor ki berikmi ha ka nugo ka por len shop mariang ladami ka jing dawa ka bakerki Kakanhuan State Disaster Response Force SDRF kadang peteng ka jing wat ban lap yau testing sangma ubari officer hakatna jong ka rep karyang bat ubla syarong ka kat pa udang persyang ban kam ya ka wa ganol mensi ublay Kakanhuan SDRF kalastang ka kam ban wat yau testing sangma ha salawari hajantura nado kapor sau baji jong ka janmet si ublay bat kila sange no ha kapor nyo baji janmet namar ka jingdom ha ka tika than min ka singi kila persyang yang manwat ya nado kapor pra baji men stem da ka ba company jingmot ha ki benta ki balong them jong tika wa ha pelga wari tat hadu ba pemi ya kini ka khubor ampat la ban lap ya tesing sangma umala sha rong ha ka tika ka baklan Kashnong bari dua ka bahap apo ka raj marwet jong ka himam liam ka lajit uba Yohanes Narling kumurang wa shnong wa pura jong ka jit uba Yohanes Narling ka lalong hadin bon snem jong ka jingdon ni orang wa shnong ubala syuthung bantri kam shipor
ha ka jing je rang ba shnong mal pan long da ka jing thap vote uba yo anis narling ula yo prap hunyo vote na ka ars pa lai da ka ba penem ya ki arut ki bai pat ki ketong ki belang uba Augustin Nongrum pada uba Alexius Narling la penya ki election da ki nong khmi kam jo ka hima maliem ki bakan thop us em karat marwet ba ken sim ringkat pat u magister ri bhoi ha ka jing non lang ki pulit na khana para ban pun biang ye ka jingat bet ya ringti jong ka kam ha ka suk ka san kini ka khubor ka wan shwi na ka Akashwani Shillong. Kini ka Akashwani Shillong ka bawan lam shwi ka khubor katanat ka bakhmi ka bahag miat jeng ki kinthai bi ki khinna kala penjalan por shishu ka jing pendung gerteng ka bakar pang na ka banta ka pradhan mantri matru vandana yojana PMMVY tat hadu ka khatsandrik unailar ketika skim ka terwa jeng kasyan pisai ki kinthai ki ba armet bat ya ki barang ai bun khun ka jing penslur man bam ye ki jing bam ki bataimet ki kom pen million ki ba bha na ka banta ka jing ko jing khia ka ba kham bha mar ka jing khimi ka ba kham kar pang ya ki khon kinthai kinong tari asha bat aganwadi ki let ha man la ka thliu yeng ban pen phriang jing tip jing so tho ban pen long kerteng ye ki kinthai ki bedai hok ban yo jing toy na ka ki skim sarkar nadu balas dang ye ka ki ladan hadu saw point not san klurmut ki kinthai ki bala dep yo jing toy na ka ki skim ka sarkar ka la penut khanai point not art phla klur tingka da ka ba pha ka pisa bet chiki bank lani ki post office account jungki ka sarkar ka kentu ya barok ki kinthai ki bedai hok ban yo ki jimin toy bakin penung kerteng no haswa jong ka tarik ka bakhadu kata khatsan tarik unailar ka Federation of Khasi Jain and Garo People FKJGP minmin ka si kala penlong ya ka jingkendang ka bakinit kan san ki dukan ha nong halam umsur bat ka nong juri ranikor Southwest Khasi Hills bat kala lap baki don bon tri ki dukan jong ki bar jala ki bamdan satya ka trading license hapo ka jing nam jong president ba Kenneth June L Nongat baru General Secretary B Kharbani ka FKJGP kala khang shwa shipor ki te ki dukan tat halu bakindala dep pen biang shwa ka license ka biang kalong ka basong kandet chibuan baki don ru ki dukan de da wai ki bala shu play claim ka license pharmacy ka FKJGP kala pensngau ya ka jing sir bale ase kala don ka jing rong be an jing ki brio ki bana bari khamtam e namar ba ka asam karang don na kalenti ban kendang ginong buhai snong ki bam de hok ka FKJGP karan ka jingthu ban bo ya ka check gate harani kor bat kala kentu ki bor bahalor ban jurip ya ki pharmacy ki bala shupli claim ka license namar ka ni ka dei ka mat ka basngos ir Karibahai People's Council RBPC kala program jur ya ka jingpli ka Pine Club ha Queens Hotel ha Jorabat da ka bakam bakalong bean bat ka baklem yo jing kershan da ki jing ajing bet ki babiang ban pli ka President joka RBPC upa Jason Lennox Nongrum ula keno bala play kate ka night club namar ka jingko aji ki bri ki biran bor bala play ya ka tang shisngi hadian bu Emily ka jirang ba sostane sotun ula khot an penlong ka jing toket halor kite ki kam ka RBPC kala pensngau ba ka dorbar shnong most mai kala ai ka no objection certificate NOC tang na ka banta ki indoor games lan ni ki jing le ka ki ba hapo ka yeng ba na ka banta ki jing lang pat ba bat kam dei na ka banta ka night club ka RBPC ka thmu ban ni ikndo no shen ni deputy commissioner ban ni kedan halor ka ni ka kam ba kala kentu ka dorbar shnong ban weng no ya ka NOC Iwi kena nong tit golf na India I Verika Bhansali lawan rak buram ba jing sarong ikari da ka ba job akaran sani kun US Kids World Golf Championship ka bala long ha ka shnong Pinehurst ha USA I Verika ile kun peninggi para khana kan thai ki ba khadai snem karta bat ha bro laisngi ile le kai ba bat pumpau hela ki jong ki sap tit golf ki kena ki balawan cha ka tai ka lumpung ile kai ki dei ki ba nagari Japan, America, but India, but ya kata kemaksiar la yora de Verika Bhansali na India. Kalong sisha ka khobor ka basngokmen basa iwi kena na India Aida Thimaya na Bengaluru ila yo ka kedan ka balai ka jingi kon haprengi kena ki ba khatways nem karta.
Katugri ka khubor kalakot bakalawan chpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji ngi so baka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi. नमस्कार, आकाशवाणी से समाचार प्रभात के साथ मैं नवीन सक्सेना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फिलीपींस